Kawai na kinong sumarpang ya ki mensim brio habaki pang kisitom bat kabala dap ban ai ka jing sakri haki hospital sarkar haswa bakan ino nakakam sarkar bat ban peteng ban sakri hakajo ka kam lingba ka private clinic ka Dr. C Majaw hakakhat khandai terek uyayong arhajar arpon rio kalam mi sekhmat ban pla ya ka rukam trekam kani ka sarkar Jylla kabalam khmat daw konrad ki sang ma komu menteri rangba Kajing wan si khamat jong kani ka doktor kat kum kajing pla jong ka kadai ka bakla ang not da bon tali kisnam henrai kajing yo alat ka wan ka bakla ong baka yo bor no blay kadai na kajing mi si khamat ki samla ki ba sampang ki ba don ha ka kunhun Green Tech Foundation ban ya le persa ya kajing thmu ka sarkar Jylla ka bathmu ban ai wa ya ulum ba don ha ka daw len nong lom pong deng ka ba don ko mal lai phon riu ekar sya ka company na ka banta ban tei ya ki villa ki resort bat ki we habami si khamat kadai ka doktor kala pentep bakum ka nong sumar private yang menta kadap da kajing khuslai namar ubadok ubajanjar hadu menta yo ya kajing sumar ka bahak haki hospital sarkar nakadaw baki hospital kimpat biang haki babun kiliang nadu ki dawai dasen ki machine ki badai ban le ya ki test bat ki we kajing e ngamut ban ong ba kinong yalam ki jungi ka pangandam kwa e ban kan thok ka teng yanu yunuru nrai nga siong haba ong nong yalam kamut nga kren kalum ya baro kita ki badana ka bor ka bangat snow ba ka syuki ka bakibat kadai namar ba upat ba ubalong upat ba nong syong snong jogani ka ri ka bait ka juni ude upat ba hi ubala jet yaki ban poi hakata ka syuki ka baki ki syong menta pen ban pat utang badon haka syuki ule yangi dakani karukam kabamut kai ka bangi yo naki ki balong kum ki kme ki kpa ki jungi pen ban nilalong pen ban kita ki bala syak pen sitam halaki jong ki kme ki kpa ti ngaru kum kata ka syakri ka jong play habanga perkhat ya kani ka jingya lenti ka jong kini ki khon ki jong kani ka ri ki khon samla ki haban wan ban syak sitam hang ni hoat nilai yo i ya ka jing syak sitam jong we na ki ubala haban let no hospital nakadaw ka jing syak jingit ka jong u baula de ban mat ya kata ka jing sitam ka met ka jong u bakla don ka we ka ngile ka bangoong ba ngalakwa ban let de siu don ka man ai drip ngal let ban ai drip yo u na mga isun ay habang nga pet yung nga modor kum kikimikik pa. Kiba pet yung kikon kat ni kiya syong hagani kapor. Kat no kalong kabaktang ka mensiem ka jong ki. Kat no kipat ka donot habang kiyo iya kikimikik pa. Iya lagi jong kikon nga modbanong. Bagi haban ya leng ba kani kalenti ka ba hado kata-kata. Pitray kani kalenti ka ba kini kikon ki jong i. Kikit na kabenta jong no. Hado kimkit na kabenta jong i. Hatu kim kit na kabenta wan ra ya ka jing bha ya ka riba ka chat man riba ro ka we pen ban kita ki bangi pet shaki kom ki kimi ki pa kila le ben yangi hadu kata kila klet manu bala pen poye ki hakatu ka shuki ka jongki kila saat ka shuki ka jongki dai na magata kile klet ya ka e ka ba ukhonu jongki ngi ki pa ba ngilong kum ki khon ki jongki gila pen poye ki hakatu ka kadan pen ban kila klet yangi ladam dei mangi ki pat ba ki bela bod yaki hatu kum note ken poi hakate ka bor ka baki don hatu kate ka bor ka baki yo menta ki la mo ban pendon kam bakla yaki yakata ka bor haba dei manga ma pi ki bela jet yaki hatu ki don mo yakata hatu ki la mo ban chi pendon kam bakla ngat snow ba kane ka jing sha sitom jong ki ki kon samla kane ka poru ka dei na ma bakila pendon kam bakla ka bor kom ki kimi ki pa kim shila long show ki kimi ki pa ki banang kwa ban kedop bila ki jong ki khon ki ba kwa ba ki khon ken he ken san hakata lenti ka ba bet ki long ki khon ki kimi ki pa ki bala shukha pen ban ki bala shu e ben ye ki khon ngat snow habang pedi ki khon samla hakum kene ka por ngat snow ba ka sarkar ka jongi ka balong kum ka kami kumuk pa kala e ben ya lagi jong ki khon mangi ki bala pen poy ki hakata ka shuki kila eben yaki wanga kum kata ka doktor kum kata ka nong sumari ki bapang ki basitom nadu araja sipo hadu araja khatpra ngalalong ka doktor ka balat rei kade ka posting ka baning kong jonga hapo PC Smith lada pikeli ki briu ki patba shikite ki tablet nama kiyo i ya gajing tray sitom ka jonga kiyo i ya kata ka jing tray minot ka jonga ka bangala tray nadu mensiem lara ki dawai kem don ngo nginya pen biang ki dawai da sien da ka banginya thiet da ka ni ka pisau ba ai pat ba u bai slip u ba pat ba usia kat la kat ya ngala treshitam han rei da kala dei ka por ba kita ki badan ka bor ken pen mi yang kyong Dr. Majaw pila de ban poino sya ka wei pat ka si ngong nakadu ka daw sa
Hakata kapor idon itai wi doktor ibadan iba pet yang ngong nakanuga daw sa bangan haban mi kumni kyong kala de kapor pi nga nang mudur basibun ngut ki doktor kiyo transfer hakum kata kapor pen ban habang pet ya kalis tang mga marway nga sya transfer danga wa jing tip nga leche ubalo ubahan lodo uang mo uya nga doktor Majaw ngiem la bali ngong sa nakanu ka daw pipen mi yang nakani ka pitsi ka bakalakiw nadu ka ski ka bangala shimti kani ka ya kani ka pitsi ara jar Hapoh ngi join ara jar Kyrwoh ngi yo award na ka government kom ka best performing pitsi na ka daw ki doktor bobon ki batray ba nga ka to kapor ki thulot yang kim nei ki thu na ka daw kanu na ka daw ka jing tray si tom ka jonga banga ong hakanu kanu ka jaka ka banga don ngade banwan ra ya ka jing kala kamla ban long sa kum ni kum ka ta ka masih kasem kulai ka bakin chuan lum tang kitu ki marat hang tu Hapoh ngong haban wan ra ye ka jengkala ai ngo yu blei bada ka takaching don ka jong ay u ngong it ye ki parabriu nga it ye kita kini ki duk ki rangli ki badon kini ki tan ngong an tray shirham la ro barius pa wan ngam salya ngan tray nak bentau boduk ngala shimti ka takam kom ka doktor sarkar pras nem nga tray shirham na ro ara jar Hapoh haru ara jar pra dangala tray ngalet ki bahalo do ki ong yang doktor na makakam sarkar ti pitep hi hap sya transfer lut kum ni ngada ngakali ki parlo kiong ngila don mentala khatsan snem ngila don mentala Hapoh snem tengah kali kita ki badan hakabor ngong balaisa na haban weng yang akum ni kiong kala dei kapore pi ba penlen ngola da pipen kum ni ngam tre shuhi bangan ngam tre shu ban tre ka kam sarkar ka bamud pi pempet ya kita ki doktor ki batre hok pempet ki doktor ki batre shitam ka nungut ki bri ki bon chakmat ban wan ban shemi ki lat kalenti ndaga banta ban yo ka kot ka kya hanrai kini baro pim shim kya hanrai namar balai ladon manu ba kwa ban wan no ka jaka jonga ki pen mi yang akum ta ban ngong ha ka we ka sngi ngan sa yo ara jachi kapra menta kanu snam kalayan ngong hakawi ka singan sa yo abangan kren kumni noi nga ai ngo yu blay na mar balay na mar habang perkhat mentapan anda ngam don shu hakade ga jaka nga yo bagajing don ka jonga pat ngala plieno ka kamla jong hakati gitan sikiti gitan smith habaki nong pang ki baduk ki wan shanga ngong kong balay ko kong pi wan shanga nga hakajing sija nga de ban kemen baki tinong pang ki wan nga ni oban sumareki reki OMP doktor ngem so kwa larang ilet katam don dang benin ngahaban weng yu tau ternia nakadaw ba itay kong idai basu jan urong tau ternia kakti ka jong ngong balay kong pikam let chatu sijan yang don pi doktor tanga dawai penyap dor don ngong kong kani dawai penyap dor kani tang lai po so po tangka kimla mu pen biang tanya kani pi wan ha klinik tingi ha pelut ka pisa jong pi kan lut hot yu baru spa kim super hanreng ngahabang akren kumni ngakren ya kiba duk kiba janjar nama kamdei ka basuk banchuli wat ki doktor private kamdei ka basuk bakili yo bali wat ki jingarap na ki doktor private kan jenda labhala ka sarkar kala ban pen kiyo ki hospital sarkar lada nga don makana ha ka kam private ru nga susun ei na ka benta ki baduk si hajar arajar kin hablut habaki wan changi ki doktor private nama kamta magade ga jaka ngade ka doktor ka ba jo ai drip ki bawan hapreng ke jing pre pen hiar ka jongki ki don ki jing sumar ki bam don kamale hospital renga jo ki balai ko kong MP doktor ki ai daw ki bon ki daw kyong kanir ngim yo ki ai ka yang ini itai barit baria ini itai hoat ngam wan hang ni banong bantat ya nu ngam dei banong bangan penjak burom ya nu ngoong ya ka sarkar to shem khyashwa hakabe dei ba ki basic needs jong ki briu pen biang shwa ya ka kot ka kya teng palet scanning ru mdon hablet chedu shasor kidon ki x-ray machine teng yong tong i kwa pet ya ka film mdon lasni mentana du menom yo shu tang ya ka taru mdon ki bon ki jeng nganong ya pi hagabe dei ba kalyang ka kot ka kya tilara ka sarkar kam shem kya shwa hagabe dei ba ka kot ka kya re ka jeng pet ka jonga nga shem ba ki ba bon nganong ya pi ka don ka jeng duna Andrai nganong ya pi ladam don sa mengi ki doktor private nga thrai nganong ka jingdo ka bakra ki pat ba ka sarkar menta ka oi ki kemi shim noi kalat kalenti kom no ban ya da shwana banum yo khon yok ti kloi palat nama pila duna snam palat andrai menta ki wan changi doktor pi don ne ngim yo chutina sarkar ngi yo tang sipor ngi yo ngi kwa kini ki inject andrai ngi yo tang sipor menta yo shu
Baru ki kod lot haka klinik jungi ki private doctors. Temudur lah datang ini berit pi penslori ki priu. Piong don kam ban semi kilat kalenti. Ban ya dashwa na gajeng yok kon kloi palat na makala ban lam. Sia gajeng dunas nam pila ban yap hakanu por. Da syempat kita kilat kalenti yo tang sipor nga nuot banong ya kata na marbaleng ngalamat nga don ha katega jaka bang ngalayo sishan ya ka jingduk ka jaju ki priu ba ka jingduk ka ba kimyo ka jingduk ka ba krang na marbalay ha ba ki hostel sarkar ki sudon ki supendang sipor ka kunno dalakut dalay biang dong bakwa biang myo shu kini ke ka bang ong ya pi. Nakaliang kan ya ke doktor kalapan sengoru bahkan keman ya ke jingwan kita ki hotel ki resort kan dei anda uduk usuk uru ula biang lot hagi babon ki jingdon kam ki baman la kasngi larangin ha ban perkhat ban pen kentiu la ni ban pen yok kam yok jami ki kon samlah hakini ki jaka ke dak bangin tei gini ki hotel ki spa hot nganong ye pi ka biang ken larangi lakiu ka kedan ka jungi sejrong larau baduk baro lakiu sejrong ka biang compare dengan persyak banong bantai ya kata lara baro baduk ulai ki ulut handai papli unong rap ula nang babli ki nong rap ru ki ut nang ta ki babon ki kon samlam don kam don jam ki ut ki cing sudah banya don bentalang ha ini wala ri long ipo ri betang khendiat kalong leno yang bangan syong jeseng baro si sngi lara ngam don ya gajing sokya nak benta kani kakam yap kam im nama kata lara ngimla banong banyawan tur sekmat banyak don le kajing skolam nak benta kani ka isu ka balong sisa ke isu ka bakhya hadu kata-kata nak benta ka ri ka jongi nak benta ka jet don ri ba ka ri la ngimpet mat no menta ka don kajing ma tang kata nga ong yepi ka don kajing ma na mang yu i lupa ka ri ka jongi kelanang hiar asut pi pe yiki kon samla kelanang hiar tala ngim kendet ben ri no menta ka don kajing ma ka baap ya kini ka ri ka jongi ti hakata ko la dangi kom ki pang yin pet mat no menta yo bangin chuyam len yar hakawi kasi yo bata kasngi ro yo ngi don shu yo be ki kon ki ti ki jungi ken len yar kadi kani ka bang akwa ben ai ke bin ka jing ben shai hakari ka por Habatin pet bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya